Hallelujah, yero yêu try, kin men ki para ki bait ki jonga hau Jesus Christ. Ngai ku blai pi haga kerteng ba im badan bor jong try jingi u Jesus Christ. Kane ka por ngayok kenduk bat ini sister, heimonmi dkhar, bat ngadap daga mynsiem ke bakia, bat ke basngausen ai, bat ke ba isen ai. Ini sister, heimonmi dkhar, ila du ban iohi ke pyrthei, baru artelik ikmat. Dekat binai kendo bat idon ngajing terang, bat idon ngajing seliang, idon ngajing shem mynsiem, ban ai jing Phla hane ka por, bat ka jingya selok yang ngiro, ki bayo kane ka pyrthei. Tetongin ya pediang sngau baha, ye ka jingya selok ka jing ai Phla shem mynsiem, ine sister heimonmi dkhar. Tene ka por nga IT ban shem ban ai jing Phla shem mynsiem. Bah. Nâng con ngay ngụ yêu play bỏ lừa rư sumara cái sinh em cái trong nga man cái sngi bắt hado menta ban ngay ngụ yêu u bao đăng ai nga cái nikalat bangan yo ban dan brom bat ban play cái teng cái em cái trong play bat hamta ngawan ban ngap wan ban ai cái sinh ai ngụ kham tam namar ba u I kan kata-kata yang hak jing em gujong bun sen ngatrang ban Phla kerteng kejong u henrei menta hado menta ngalayo ban Phla iaka bat gabaar nga ai kublai yepi ki perlok nado ki longkmi ki longkpa ki kun samla bat ngai kublai lang yepi ha baro ha kerteng petiang tam utrai jisu nok pen em jongi bat kebalai ngai kublai kam bat ngap ai kublai ya baro kibes ngap ya nga hang ni kapor bat ngakwa ban penito ya lede ning ba kerteng bat kejing bat kejakasa jonga kerteng jonga kalong heimonmi dkhar bat ngasa haksnong mensngat kabahap haka nong ba nong jingi hadem presbytery bat ublay ula penpau yang haken kapor bangan wan ban Phla kerteng kejong u bat bunsen ngatrang henrei menta ngalayo iaka ngawan menta ngawan ban yatho yepi yakane ba bunsen ngapan kenang bangan la ban iohi henrei ul ong yang labo ipi kumto tuhun henrei ngaru ngalahun kumba ula ai kat ba ublai ula ai ngahun bat ngat pediang yaka da kejing bat kejing isnei kejong u bat ke basaw ngakwa ban kentu yangi baro lang hakan kapor bat bangim dai ban long kita ki bakus lai bat sosi hagi bon rukom hagi em gujongi sibon kijing bat kijing le ki bangi hap banya kendo henrei lakataro tongin pai sha ublai kham tam hagi jing duai bat tongin chana scam hu khnang ba unwan ban pelai yangi nak kijing ki bangi shem hagi jing em gujongi bat kham tam ngap wan ban wan hani kapor ban kentu yapi kiba don hak khamtam hak ki jing sngoba ka pyrthei batu phai no shoblei to pdiang no ye ka jing ki jong u bat ki jing khot ki jong u yapi to no ye ki baro nado menta khnang ba unyo pen thamai hi ka donot ka jong phi bat ngat kentu khamtam yakini ki badi bat bu ai to ino yaki namar ba ujisu ulajan wanno unom slam show henrei un wanno shen bat wan shaw yakita kiba long ki jong u kat ki budget
wan xiao yaki henry ye piro tu pai no matu e no yaki baro khnang ba ublei un penthmai ye pi bat un yalam ye pi sekata kari kaba ula pen kre na benta jong pi bat nga kentu ye pi ikini kiba bom yesuk henry tu yesuk no tu long kita kiba kemen ha mynsiem bat don jingkermen wadu jingkermen namaru blai udon kabor ban pentengen yang ibat pendap yang idu mynsiem ucong u menta haswa menta ngan ai kendiat ki lenong dekot ngan pule Now Timothy lenong balai dekot ban kong Henry tutip yakani baha kisngi kibakado kinwan kipor basitom namar kibriu kilong kibai tang yalade kibai sbai kiba kren sarong kibale kraw kiba kren snew kibom kongo yala kikmi kikpa kibom sngo ngo kibom khoj to ble un ker khui ni kinten ngakwa ban ai ke we ki jingrwai hani kepor kajing ruai ke ba ngilak ban shem na ka kot jing ruai ke ba lai spa nya posau Lord snow ba pyrthei Jisu jonga kat lut ki jeng ya day Jisu jonga ka pyrthei shong basa pyrthei klau ba ken sha tang Jisu ba shisha Jisu jonga wat pon mynsiem jonga Jisu jonga why no ki jeng ngâu ba pyrthei la ki mar pyrthei ban chot jing im jong ki leng kot kin pin dam jeng la lot Jisu jonga ku blai ri jeng pos new Jisu jonga dam no ku jeng pabriu bariam yanga baro pangalait ki paulang ki jingbit yu Jisu tingajit Jisu jonga uplain kurkuna puta burom chung amen. Ini kepor to ya.
tuai na mentah jong ki beri mo kong heimonmi tuai ki beri te ne ke por ba mentah kuat ban kali fi sa PCP kong heimonmi pi mla iban iohi mentah mo pi mla ban iohi ye ke pyrthei te baru artli khmat phila du mo te pi mentah pi singo kemen ne pi singo kuslai ne pi singo jenjar ne pi singo kumno Sneo komen. pi singo kumno Sneo komen. pi kemen Ot. te kipo ba pi mensua pi dua ho belai ma ong ablai yarab ban pen I nga bangala ban I ndai Ot. te ha ke kipo ba pi kali u belai kumno ong yefi Nga kaliba. Belay mang kaliba. Balay ngamla ban. iohi Balay ngamla ban iohi. tu belai kumno ong yefi Belay ong nga labo ipi kum to. To hun. Kat ba. Nga ay ong nga ngarok nga hun hi kat bau ay. Kat bau belay ay. Yang ha. te mentah pi ha ke jing jong pi kum tu pi singo kemen bai ndai Ot. Nga komen. kemen I know try ong lai sin yero I try yero I try Yaro i try. yero I try Yaro i try. yero I try Yaro i try. ta pi in em yo jisu Nga in. Ot nga in. ang jisu nga I di meng lai sin Jisu nga i jimi. Jisu nga i jimi. Jisu nga i jimi. Kita ni kepot pemerintah pila bantuan yang ni pila bantuan ki berima to ya duai mentah ki berima Kumne nga wan jan to me tribe e thani kapor leng ba jong gani kasngi nga wan ku try leng bat ku try ki chat bitlot ku changa kum konong pop ku try hanrei menang ri nang smar ku try ki em ku changa ku try kam tam ku try me mela pen shay nga ku try kum nok ban kren hakani kapor bat hakajing long priu ngam la ku try hanrei me dakabor ka to me kershan nga bat me yalam nga kumno bangan ai jingmot ban kumno bangan keren han kapor bat wat langa don hapdeng jing tuna hanrei mem syam le ino nga ku pa bi chunga hanrei me nang ri nang smana yalam nga hakabaro kipor kat ba ka jing em gadang sa man kasngi ku try me ai don kat lambat nga hanrei man nando mentaro ku try tu pathamai ku try ku donut ku chonga ku try hakajing long briu ngam la ban biang bon sen ngalandet ku try kamon gap khoj ki some hanrei lakataro mem syam li ino nga ku try hanrei ngad mentang ngad wairu khamta miki perlok perjor ki basngap nga hang ni kapor tu the sei ki ta kijing ker khu ku chome ku try khanang bakin yo ban pen thamai ku try ku donut ku chongki try tu pen jam ku try ek ki jingket ku chongki pun sen ku try ngi ki briu ngem la ban don tang ha kijing kemen hanrei don kijing sausi don kijing kemen hanrei lakatar ku try tu pen jam yaki ku try kat ki bawan chme ki pathaj bat ki khya ka jingket tu pen jam yaki ku try subi hani ka por kijing ker khu ku try tu ai hangi wei pe wei kat ki badon hak kat ki ba I jemi ku try tu sngo no pop a try tu map ku try pop ki chongi ku try pa mi syam man la kasngi sai khoi de kas nam ku chongi ku try tu don kat lembat ngi ku try ha ka ching em man la ki por ku try wat sha ba ki bo chuma man ku try kin wan pen thame ku try ka ching em ku chongi yo ba gi jot ni pra ku try hanrei tu ku dup smar me hak thap nyang ki chongi ku try sngo no pop a try shim ku prom a shimi hak teng chungi pani kini baro amen amen to ubelai in ker khu yefi te ubelai ker khu ni baro ma oi amen